Ha ka jingïalehkai ïa kane ka World Cup naduh ba Asia hapdeng ka Bahrain pyrshah ïa ka Saudi Arabia. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Saudi Arabia ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Bahrain da 2 la not. Bad lyngba kane ka jingjop ka Saudi Arabia ka dang jan ban ïoh rung sha ka World Cup 2026. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Oman pyrshah ïa ka Jordan, ha kane ka jingïalehkai ka Jordan ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem suk ïa ka Oman da 3 la not. Bad lyngba kane ka jingjop ka Jordan ka la ïoh ban rung sha ka FIFA World Cup 2026. Bad kane ka dei ruh ka sien kaba nyngkong ba kan ïoh rung sha ka World Cup football. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka UAE pyrshah ïa ka Uzbekistan, haba phai sha kane ka jingïalehkai baroh artylli ki kynhun ki ïakhaid khlem lah ban pynkhih jar. Bad lyngba kane ka jingïakhaid ka Uzbekistan ka la ïoh ban rung sha ka FIFA World Cup 2026. Bad kane ka dei ruh ka sien kaba nyngkong ba ka Uzbekistan kan ïoh rung sha ka FIFA World Cup. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Iraq pyrshah ïa ka South Korea, ha kane ka jingïalehkai ka South Korea ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Iraq da 2 la not. Bad lyngba kane ka jingjop ka South Korea ka la ïoh ban rung lypa sha ka World Cup 2026. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Australia pyrshah ïa ka Japan, haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Australia ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Japan da 1 gol la not. Bad lyngba kane ka jingjop ka Australia ka dang jan ban ïoh rung sha ka World Cup 2026. Ha ka jingïalehkai ïa kane ka World Cup naduh ba South America hapdeng ka Argentina pyrshah ïa ka Chile, ha kane ka jingïalehkai u Messi u mih madan haduh ka minit kaba 57. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Argentina ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Chile da 1 gol la not. Bad ïa kane ka 1 gol la ïoh ban thep lyngba u Alvarez ha ka minit kaba 16. Bad lyngba kane ka jingjop ka Argentina ka dang bat ïa ka kyrdan kaba nyngkong ha ka miej ïakheiñ point bad ka la ïoh ruh ban rung nyngkong sha ka World Cup 2026 naduh ba South America.